ka West Khasi Hills sapo ka jingalam jong ka KSU hakasi balang ka lapenlong ya ka Kynmaw burom ya ka lyngkhuh Syiem balai puar jong Syiem Wickliffe Syiem ka himanong stan ya ka tai ka jira khie lapenlong ha ka chaka bodon umot sa Kynmaw hasopian nong stan harut ka surok nong stan chlong hadien bla de bu sintiu la yo ru ya ka jingkran no samla o marbanyang organizing secretary ka KSU sengkme badru no samla lambok sarwal marnga president rangba ka KSU sengkme Wai nak tikiruk rau ruslur rulanade walajno nak sni jong perthai handai ngapat Kynmaw ya kawai kentien ka baong bakireu slur bakireu rau kem juyap regi kam jong ki im bat ki Jaidbynriew nak kawai pateng syak kawai pat ka pateng dei halol kata kanong rem bagi yang hasena jong ni muat jong Wickliffe ubalong wai nong prat lanti ban ai men Syiem bat ye persat Syiem ye kan ka pateng ko manta bangilong kitrai halol kendau ka siap ngilong kitrai halol ka sensyar kadar ngilong kitrai halol kilti dustur ban ngilong kitrai ban pedem ya ketien katili hoi hakamenor gilajia jing syak thombor gidoli hadin juga ta kawan ke jingjia ban syak thombor pat sah gidoyong kibadai nang thina po milan India handai ngide bentep kum kipo samla juga Jaidbynriew bat ai kene de kerwo bakane ke pateng mantaru kadang ya tengku bat ya syak tenju ya subun ba kum ke Jaidbynriew je tu kendu nak sengi ya tejingi je tenju ya kendu handai kita ke ikai barok maso bandong badai langba ke jingprat lenti jong ni kiri long swa man swa lejno aswa jungi ka pelong pat ikan pateng bangi lak balong puli bangi long bangin teng jau sai kon jong jile nam tapan im berpene sa ya gari berkejat untuk berkawai pi gini ki sengi ke ai belajar ke jinglong jaman ke Jaidbynriew jungi kadang je pleng ke jingile pasir kai habor okiliang lebih keren sepang uput usang lebih keren sepang ke puli putih abang iju keren pensau sarkar bagadai bendono jika puli babiang haman ke district headquarter ban kentiu je puli putih handai kita borok teng-teng kadang ke jingdu jengkemen sepakat kemar kita badan habor sensar la kenjau thala ajing anglut juki samla jong Jaidbynriew keren sepang taka isu inflok ikran sepang tiki ani kanun banyada kerpang ke jinglong kerpang Jaidbynriew jungi kita bonsin labun setengah jemput midang nak kaliang jong kasarka kapelong hakili kisengi ras dang basap yang lambak tiki social media per haba kita kibri bak kami lagi nong India abang itip bagi di karbang ngtip jolis lagi di karbang tin po Bangladesh iya Mumbai iya po West Bengal ban pelong jingi ki ban kren Pyrshang ya ke Jaidbynriew go jungi andai tang kawing soban ong ka kerwo ka step kalong kam tam ji ki samla bas dang jo ki isu long gi bela kre ai ka saja ya ke Jaidbynriew ni sakman di menderi ki Pyrshang ban thombor Pyrshang ban yurat ya ke Jaidbynriew bro kawai ka kerwo ka basai kalong kani ka khendau ka siap kamdai ka khendau ji kharbang kani khendau ka siap kamdai ka khendau jong kinong India le khendau jong ko khun bri nyu tre bro kawai laki sotho bat ki Pyrshang ban thombor ya kari ka Jaidbynriew bro kawai ka ki isu ka pha tang ka kawai kerwo kalong mi lupano na po bri nyu tre namar ikam jong phi Pyrshang ban thombor Pyrshang ban Syiem ke jengem juki samla jong Jaidbynriew haka atpo praterik jognai Februari hapo hangthi po ichamati handai menta ki Pyrshang pat ban ong bak ki Jaidbynriew khasi ki Pyrshang ban thombor ki Pyrshang ban kini ki Pyrshang ban penterha ya kita ki bakar banggali basong po ichamati reka daw ko ba sisa ko katanrai galong dimaki basdang ban peni kata kabor ka Pyrshang ban that juboru wat juwai khat pura jong ki isu kata kesengi handai ba ngakwa ban kren pi ki kom ki samla kalong ilong ki bahab ban sai ki jingmot jong perkhan ya ban scam hal ki kentia ki jongi namar kalawai ba kapateng ka phai khmat sengi we pi we bangin penti kena ba ka Jaidbynriew kamdai ban ngam kamdai ban ja nak sni jong perthai kadon kanong rem ka basong nia habau nu Syiem kena jong himano ston uyang Pyrshang ya kara jong sakaran dia to kopor ba ka dehok ba ka Jaidbynriew ban yo ka jing lai du handai pi da pi perkhat bat ngam jeleu kum ya katang soban ong hangne po West district ke baman swa kadang dei mentak la dei lang ka sa West maswa dang dei tang West district pro kawai udon umbar po kendo uranium hak bak sarkar dia ka ju Pyrshang na ka sport ko por kundo ban klong no timah po kendo kata ka dei sibenta jing mut ban thombor ber Pynjah Klep ya ka Jaidbynriew go jongi bangi Pyrshang ban dawa iki an kanon per ikran spang ALP ke pentrikam ka juba ba sarkar dia ka ai ka pentrikam ya ta ka CB bam ta kalalong ka CE kita ke Jackson
ngaso mondong bah ka menor kelapan ku jubor ya ka Jaidbynriew jongi langba ukuli ngendon ka jinga snok ba sokaran dia handrai kan kenti ba kapateng ka jongi ngai ba sokaran dia ka Pyrshang ban thombor ya ka Jaidbynriew jongi langba ki an kenun ka pero he handrai ka deipat ka kamram jong wei poi kumnong songsnong ut khat papura jong ka Jaidbynriew bangedi ban sotho sai ban nei sakmat ka ega jubak ngi ban ai nam ta ka jing so sngan jong kari ba ka Jaidbynriew ko wei kan long le nei ko ki samla lang isu yelum lang hang ni Kynmaw burom ya ki mati ba ki jing slor ju ki krau lamangi ba em pateng ngimla ban no senyang ba hatam ban ai kata ka kam ka bangila ban penne pesa ka Jaidbynriew kan long ka jing le ran ka Jaidbynriew ko wei ndi ai ba ki samla kham tam khat pura jo ki isu kom philas mai ba sakri hok ban trei nam ta kari ba ka Jaidbynriew ko wei ngimdon sulai ngimdon kuli ban kon persa bat king atiar handai Kynmaw ka ki isu kadon tangi ka wei kanong rem kata kalong kadon je kanong rem ka baskem bat kadon je ka snam man IT nam ta kari ba ka Jaidbynriew ko wei ngajukran barbor lada ka tau ka sia jong khulam kalut nam ta ban tho ban pen sngo ye kimat ke jura jong kari ba ka Jaidbynriew ko wei Kynmaw di khat basir hem jong ki isu kadang don ka snam ban teng jingile nang ne sakman pipet di border pa per ke ibla chi ang ki singi aso mondong ai ki samla ne sakmat ni hap ma sotho sai ai mene jubak ya ke ai ba ki beriu bana sabar ki Pyrshang ban thombor ya kari ba ka Jaidbynriew bro ko wei kermen skam balang ba ka jing kendu lang ta ka step ka jing lang balang kot ta ka step kan jai pen Kynmaw ya kam sim yele kan jai pen Kynmaw ya ki nongrem pat kan jai pen Kynmaw ya jingkit kli banyada ya kendo ko siap ba kam dai ban lek hakti ju ki nong wei namar lakum bagalong lagi samla ki ba em hakene pateng kim sotho lagi pat ba kit khat in Jaidbynriew kim sotho nyuma kasapoi kopor bayi ka sensar khadar bat khamtam ka khendo kon siap kan sadai pat hakti jong dong wei pat sensar ba pat penyan kalong ka jing ma ka basar kai lagi samla lagi khat kum ka Jaidbynriew kim sotho ndai ka don pat ka jing kermen lagi samla ka dang sotho bat kidang UI je kitiya jugir kraw balong kinong prat nanti nakapor skapor kum ka Jaidbynriew so bandong khamtam ki samla jong ka seng nang ne sakmat nya tangkhu ye shbun ba jinge ni nrei kita ke jinge ngi ju tangkhu nakapor skapor ilong ki jing ai men Syiem ye wei poi khat jong ka seng nam ta ban sekri hok ye kari ka Jaidbynriew ko wei ke mau dong ki samla hak jinge nanti bengi pen sngo ye kimat ki jura pa per bakta mat yong ye kari ka Jaidbynriew ko wei ka jubak pun sien bengi yok sarkar kalong ka jingrong along ju khat menta kidang don bas phongot kit khat ju ka seng ki badan ta ka skul ba ju sarkar bat ngaju sim barabor ka along kam dai ka jing bendi handai ka skul ba ju ki samla ki be number sakri hok ya kari ba ka Jaidbynriew ko wei ngin song bendi mangi kum ki samla am lele dai ab ka Jaidbynriew kam dai ba sa set bendi sta ka jing ngin ki ngin ksar na ka wei ka por ko ka por ban panti kena ba ka Jaidbynriew kan song kat sa haka skam bat kan don jing song sngan na ka wei ka por kinang wei nong at kinamla ban that jubor ya ka jinglong pakarpang jong ka Jaidbynriew jongi lada ki samla ki skam kinong rem ban panti kena alo uput usam ban panti kena ya ka sensar khadar ban panti kena ya khai ka padeng kamdai ban bat pat da ki wei pat ki beriu ban sabar ban kini sendet ya pliang ja ka jongi kermen skam ki samla ki snat rekam ba per ki bidon jeli rekam jok ki isu West district kin pet ngor ne skman ba ki beriu ban sabar kimdai ba Pyrshang ban wan ju kejat kham tam ban wan kri jen that ya khai ka padeng ya sensar khadar hai bun ba ki benta kadai kamram jong phi ban long kita kinong pingor namar ngila ap la kata post nem ya ti kian ba sarkar kan pentri kam resosi hidup mta ngimpat semlai tang kawairu ka an ka ba kasarkan pentri kam kasarkar kalapas kita ka resolution ban pentri kam Mikael bandawang pentri kam LP apo kejala kejungi kalapas ru kita ka resolution bakaktin kasi kendrong knet ba praja constitution ju kari India ringamla sotho adu mta la kata ka resolution ba kasarkar jala kalapas kadang kut sekretariat na kalapoy nong ba dali ndai kum kit khat jo ka seng nang yai budin ngi yai pet sngo re na lor jong ka tang so bandong kit khat jo ka seng ki hap pentri kam ba pen klan ki an trari banyada kerpang ye kari ba ka Jaidbynriew bro ko wei kum ka Jaidbynriew ngleh kala ang kala dan pedang ka jing terha entah lagi phau snam ngakwa ban ong tang ko wei khadu khatwai kalong ko ki samla phap parkhat kuson ni sakman aka Jaidbynriew jongi kabadai ka Jaidbynriew baju sai ki nong yalam ka baju sai ki rang yele ngimdon kam ye si kirtong idon kam ki masilur
ban IT nam ta kari ba Jaidbynriew ko wai ngnyami ngnyapra ni da ko wai ke jemut jemperkhat bangen teng jengele jongi ba kita bor ban sebat ki Pyrshang di ban thombor Pyrshang ban jalam bakla jinglong jeman hapo jong beri nyutrap ko wai ka terbok ka basai khamtam ki mender ki poi ai ban song snong hapo beri nyutrap wat Pyrshang ban pen ibor wat Pyrshang ban pen idok sa hapo jong beri nyutrap kane ri khendau ka siap ka jongi idon ye ka hok bat ngidon yala ka jong ka bentah ban jada ya ka lagi Pyrshang ban thombor ngim dai ba sa jam kada ngi ban ya de kono guru lentiru ka ke su bat ki khat jong Jaidbynriew dilong ki bala kloi ban len de bat pha nam ta ka jingem nam ta ka jingbet jingbiang jong kala sala sngi bat jong ka bateng ban saka